Balei ba phi kumto? O sa katno sien kein ngan ong ïa phi. Mut ju phong te kumno. Ba ngam oi kumba phi dei ka lok nga, oi kumba phi dei ka chik. Li. Tymmen briew. U khon shi ïung, ka tar dang ku leh hot dog, ku leh hot mom, ku leh kmai khluit. Ayo di ma. Ka ksai. Te ka leit ong leit ïa da peit nadien la oi jong ka sning puit puit. Balei ba wan hala katta katta ïa nga? Da nga riam kumne kan don jingïapher aïu? Ah? Kan don jingïapher ïa? Hooid. Da peit. With blanket. An gu lum puit. What is it the different? Ni to la biang, ba wan shu ksah khloo da hangne. Shu ksah ka ong. Peit. Kumta bad kumno? Ka chu. Phong jan em, phi phim phong te. Te? Ka sa kyrshah pyrshah na. Ha ïing. Ha ïing.